Shubor nakaslem jong unong san hima. Kakasi Students Union Umsning Circle menta kasi kalayo ban pelat patba ya kakali kit nongpang ban syakri ya patba kathan umsning batru kum shibenta ban rakhe ya kalingko sniyap balai puprasnem jong usamla beswal pol makri bamkwai hadwar ublay ubalapha yala kajing im ban yakun persha ya kajing thombor ki jat ben reo Nepali hakasnem shihajar khandai spa prapinyo ya kate kali kit nongpang lawan ban pelat patba da usamla Donald V Thaba u General Secretary ka KSU Sengkeme hakajing edan ringkat usamla Ferdinand Kharkamni u President ka KSU NKHD uba Rocky Kala u Chairman ka Umsning Town Dorbar uba Rocky A Marwen uba Donkupar Sumer usamla Lester Nongbet u President ka KSU Umsning Circle nalor kiwe de ki nong yelam ki dikhat ka seng bat ki nong shakhot snobha kumban chukdo ka KSU Umsning Circle kalala banthet ya kani ka kali kit nong pang lane ka ambulance lingba ka jing pelong ya ki program penni pisa ba pher kum ka jing ele kai football ka fit ka hausi bat kiwe de lingba ka jing treshitong bat ka jing shirham jong baro ki dikhat ka seng ha kani ka sngi la yo ru ya ka jing kren na uba Rocky Kala u Chairman ka Umsning Town Dorbar usamla Ferdinand Kharkamni u President ka KSU NKHD bat usamla Donald V Thaba kibala ai ka jengero shaki nongyalam bat kedukhat jang ka KSU Umsning Circle kibala la banthet ya kani ka kali kit nongpang ban ai ka jing shakri ka bapaka shaki pat ba ka than Umsning kerpang na kabanta kitu kilong yin ki bakhamdu na hakayo ka kot Agre. Ambulance jong ka KSU Umsning Circle ang pelat pagba na mardor da ka bangak hap yung New River. Với nông sọc nông trong ka ni ka thai ribhoy u samlapol biswal makri kaladap laifu prasnam anya thu khana ipi bagani ka khana kalong ka ba penher serniu hadu kata namar ba hakapor bangi shnai ka documentary jong ki issue ngile banwat ki kor isla ki newspaper archives ngile chipo state central library ngile chipo nehu ngile keleng ngiwat ki dikot kinong elam gi barim jong ki issue bangin wat iki information ki details sa kabay day bagajing ya lenti jong ki issue but haba ngi ya lenti nilap ba gajing ki jong ki issue kolong ka bajur ka bashar kai wahadu mantaro tengteng gajing ki ilok ki bashar kai ya ki nongsun ki jongi ki mender ki jongi bagabalong bashar kai ru wat ingi ki dikot ka ki issue wat ya ki bahiyang hasam khamtam le jong ki kimi ki kpa jong ki dikot jong ka ki issue lamar haman lakapor ka day bet gajing ele kadai bet kejing ting kejing smith jing bahiyeng hasam berkani kalong ke ka bapri ba kejing ya lenti jong ki issue hi ka ya halor isha ki bathar ka ya halor ki maujun thut ka ya lengba ki dingpin kyang na ka banta ka daw ba jong riu ga jat bin riu kejing ya lenti jong ki issue house jam khat khandai spa propinyo kalong kejing ya lenti ka ba khim ka ba khat pha bat ka balong ban baro system nanter kejing ya nanti kalong bet ya kejing ki bat ki bala khamrang ba abangiwat ngilap ba hakiti por bat ki kam sarkar ki bun ki office sarkar ki khang system nanter ki school ki khang system nanter ki college ki khang system nanter kadaw ko di namar ba ka ki issue apo kejing alam jung ba bul lang do bamkwai hadwar ulay kapulong ya kata ka anti foreigners movement man penher kerat no ya ki boys nong Nepali ki balawan man sertap ya kani ka bri nyong trap kay pat ka bapulong ya ka ki siwan pulong ya kata ka jingeki kata ka anti foreigners movement ka banajor hadu kata ka jingeki kawan namar ka jing thombor kini ki jek ndriu Nepali ki pardo parasnam kaladon ka jingle beijot ya ki kan tega si ki basa jan ya po kur kaliar hajan nong mensong kaladon ka jing syadum ka jing sya pom jeng ki samla kasi ya po law sotun kajing sya syadat bejan man kasngi jung isam la kasih apo mo prem bat kum ta ter
Jingon rum kini Nepali buan Nepal ka sarkar kam shem lale bante lakam ha to por new ngilak koi ka kwat ka di ka official notification napo additional deputy commissioner jongka East Coast Hills ka por batip kerteng kubu didar hakabaw laay gajing tho banang babaro kini Nepali ki berang suwan thamai nadu khat khandai spa prapo kidai banig register haman lagi police stations bar kidai ban tipru igirang basnong ndre kini Nepali kim shem lale kumta iklamnet register ikrang basnong iklam buram hiru ya ke district administration bana bangyang East Khasi Hills ha kutu kapor ka Riboy district ru kadang ha papo ke East Khasi Hills balatip ya ka kum ke Riboy subdivision perkalagan nomor bakani ka subdivision ha kutu kapor kadi ka bala jelai bha kita ki khar Nepali kiladon gajing dawan gini ki nongelam jepri Nepali ba ya ka Riboy subdivision day ban upgrade no sa district badi banai kerteng no Nepali district lani Gorkha district but kani kala penditar ya kaki isu ki ong bangim kwa su im kwa ya katakan Nepali koloni po ka bri nyo trap berkejing ki kelalong ka bajor bhat ban nakaliang kaki isu hi kalitur nakapors sekretariat ban dawa badi benle no ya kani kejing thombor kani cek benri ki nongwei sisngi ndai ka sarkar ka sngap jarjar tang ba sngap jarjar ndai ka panphai ka lapan ban da ka bor ya ki samla ki bami se khamat na ka banta ka ri ga cek benri ban akasngi jongka khat nyo tarik ujilio khat khandai spa prapunyo kadi kesngi kabaw loo dum ulaka ya ka cek benriu kasi jungi borok kawai hakaba kalagan kajing ki apo mot pran kajing tengku markmat apa deng ki pulit CRPF bat ki dekat jongka ki isu lem bagi pajba manhagane kajing kun ki pulit CRPF klam da ken briu namar lesi bagi ken po ngide kita ki tribals ki riulum kilas dang bersiap Wei perlok jeng Paul Makri bang iyo ban interview ya thu wang ba mau latiang Paul Makri tu por dang arpois nem karta dang school mat ulatiang ulong yano ya phetno namaram long su lasiat riu Paul Makri ulong baik ba ngamting ngam saliang ngantur ulatur bet sakmat bet sebadon kijong babul man hadin nang ta lawan khot biang utau perlok riu Paul Makri umtre wong mlelei ra wong nam ta riu ka jek bin riu mlelei ra Nre pause namba kajing tur kajing u sakman ki kuli jeng CRPF yo ksam ya ka kli kajing u ba kli jeng u kala prapum man ulah khlak no hi ha to kasi nalara u civil hospital la declare ba u broad dead makane kala pelong ya kajing yang briu akaleng ke briu nyo trap lagi hajar ngut ki pa jeng ke briu nyo trap nadu na Jainti Hills nadu na West Khasi Hills nadu nang ni na Riboy subdivision ki lawan lut asyolong balik otam yu biswal Paul Makri yang tiap po lum jeng tap Catholic jong palang mobram but hakane kajing iur gilayo kajing tip makidon ka video ka ba ka sarkar ka laring hakapor basiat yu Paul Makri berkaki isu sedang bobot ka khandai spa prapupra kala dawa bari ban pulat pajba ya kata ka video dari ka sarkar kamtre kam a ya kata ka video bangiru hakapor bigsna kiyong be kam don su kala ja lesi ka sarkar namar kajing bakla jogi pulit CRPF kam kwa su ban pau pajba wat yaki voice bite senita ki jingkran jeng babul bagi dan apo ka All India Radio ru nimla banyak su andre nilai yo pada belum lang bagi kot isla lang bagi jing penbiang ki nong yalam ki barim but kani ka jinglan ladi ka jong Paul Makri ka wara ya kata ka jing kisiu ya ki pardo parsnam ki jungi hakabat kemangalong dagi pawajar ngut ki lami banyak sngolam ya ka ying kasem ka jong Makani ka jinglan ladi ka jung kam shem lalong len oi namar habakut ni jung stamp khandai spa propunyo ki babungut ki menderi ki lapet ber kumbalakaran mene do samla fadinal kalapan kendit benri ru hangni apor Riboy district lani Riboy subdivision hakaba ki laki ki oro ki pajba ber ki Nepali ki bun ba ki lapet ngathai ki noilam snong paro jong ki indritlik snong kilai I ya ka jingtrei sitom jong pi ka KSU Umsing Circle but kilai iru ke jingkular ke jong pi ya ka ba piong pi pan ke jingbit nangi man pelong I football but ka ju upar pi pan jingbit jangi man pelong I ki program ki hausi teterang te ke dau ko long ba pintiet ya kan di ambulance teng kum kinoi lang sunong I perkhat bayo kimla pi kata ka di ke jing perkhat jangi mar ini imde ambulans ibatang si hajar pi de nama ka daw ni perkat amar ka dita ka circle to da ong man ka jisai
dalam kumnom norala kadi jong circle ten rai pi don ka thong ba ka ka bakran ka ba pikan apa ba ka ka pi chai ba ka ka pi kular ba mentakasni pilek sya te gade kesian ka baar ba lesen aglang jong piru Pisim ya kani kamanan football umsing tong norbar kani gade ka football ground ka baba pi la penbiang nadu ka por ba pile itu ki under 14 lapan bahai kani badan bat haju ka por ya kani ka badan pi release kani ka ambulance te gade ki jindap kaman sim jongi kum ki noilam snang kata ka jimunjur jong kini ki samla noilam ki black lay hatu ipor bapenyat ia ka match prang kop arpo arpsan nadu benai leber hadu bapenkut benai yeyong bakibu ia kawi kathong abakut kene jilakai football kade ba kinsei kawi ka ambulance namata ban syakri ia ki paipa jong athain umsning berkumjuru ki membarjan jong athain umsning ka pangakmawe sa kabenta ka bar ka bangi don kam ban ia pasat cumut lang kum ki para noilam ba kadi ka sngi lungku siap ka balai pu prasnem jong u samlarang ba jongi u ba pol makri ka ba hakane ka sngi ka bamenta khat nice pa prapunyo khanyo trek kadi ka sngi bo kulon yap hak tang suloi jong ka sarkar bat nga so ban kan chwai ka benta ka banikong ka ba kini ki samla noilam kila form ya wi committee ki one shak office jong ka district ban pensngau syangi ba kidon kata ka jing temu ban pelong i cilakai football hang teh po madan jong ka musning kadairu jong ka madan kepada ipet jong ka klub ki wara ka proposal ka balong kata ka lailak la silak pat kida buru ia ka jingkerpat bahkan yang ka district kan irap Henry kum kinoilam jong ni district nadu Presiden Sekretari, Vice President berkiwi-kiwi ngaso bangi yo iya karo komtre stom jong kini ki samla nongilam omdai tang kini ki jilakai football jong ne usnem ring lai ki por mensuaru abang iyo ban yo i unit ki bladon om tunai ki sapo tami ai kabakata unit kadan hapo om sing circle yo i ya ka jinglek kundu jong ki ya kinong penyat ki institute ki school baper ban ai kata ka awareness na matak samla pule bakin lat na ka di duma lane ben ong MU drugs